Sharing moment ubadai unong yakhi na ka Bynta ka imlang salang ulabo Kylli halor ka Jingtih jong ka Enforcement Directorate bantoket yaki Jingtih Deiwon bian ha Meghalaya wat hadin ba ka Jingtih jong ka krem red hole ka bala penyap ya arpunyongut kibrio ha ka santerik urempang ha ka Jingpen bana bala penmi ha ka sengi ublay umomen tu ula ong bakatay ka jingja bas ngusi kapan pau biang sa shisien ya ka jing bamla jong ki bor senchar banle persya ya ka ka ba ula batay kum ka hukum runar kum ka kenhun runar balapan bait renting habaya day bat ki jingkran barang shen jong menteri Deiwon ka sarkar padeng uji kishen ready bagi par Deiwon bian ki day ki balapan ya da ki mafia umomen ulaong bakatay kamat kamday shu kakam an ni katsuk kasan hakathan Henry kadi kakam runar kabashir kay na kayo kokot